Ngasngobang, ngasngothiang, ngasoskunya do kata-kata bahasa sisin pat ngayo benjekren na kektien ke jong belai ban sam ye ne kektien hapdeng jong pi ha ne kesngi ke bementa. Nga ingu ba kektien ke jong belai ke hikai ki ki kraw kam tame ke jikai ki jong jisu ki long ki ki bejeliu ki long sya ki ki besubang do kata-kata ladangi la ban tho ye ki. Kawin na ke jikai u jisu ngila ban shem na Matthews kalau nong kaban rio kena khot bakat kendai uong kum ni uong wat kan show ki spa ialah di haga khyndew haga ba bam ka knyang bat ka sarang bat syaga ba ki nong tu ki penpei ki tu ru uji su ong wat penlang ki spa ialah di haga ne khyndew namar ladang ile kum ta ki don ki knyang bagi sarang ki bala ban bam bat baki nong tu ki penpei ki tu ru kamut kumno habau jisu kren kumni uyu I baka donot ke jong ubriu ka it spa ubriu ya khin met tadei ta ka pelong yu briu ru ba un khap nap ban ai shaka kam ke jong blei ban le bhai gi beduk babon cnm kalong kum ta ka jinglong briu wala dangi ai shaka kam ke jong blei ru ngi khin ngi khin tadeng tam bau jisu wa hingi ya kani ka ji kai what can show ya kata ka spa ha ka khyndew namar ka don ka knyang ka babam baki nong tu ki don ya ka bakin penpei bat bakin tu tetapi penlang ya ka spa ha ka ni ka khyndew tikinabat bakata ka spa jong fi kanum ne kata ka spa jong fi kanum sa kata ka spa jong fi stangkat no fi menta ka don stangkat no ka lalet no balana fi penlangkat ba fi penlang ro em da ka war breu ke jong fi phinom la tadeng ta ki breu ki sngo salia ban ai ko nek chipo ki sngo salia ban ai ki jing ai ngo ki sngo salia ban ai ki so nang kong ki sngo salia te ban ai ya ka ta ka spa ke jong ki sha ke jing kan show ke jong blai yo blai li teng ki bu no shwa shakndong bat shadin tadeng ta kwa banong I fi hang ne bau jisu ukren ru ong ba mla ban shakri ar ki kenrat lau isi ya wei ba uit ya ga wei ba uit ya ga wei bu isi ya ga wei mla ban shakri ya ga spa bat yo blai tadeng ta am ka spa ga dei ka babhatam ka dei ka nongtrei ka babhatam rei ka dei ka kenrat ka basniu tam taladangi pelong kenrat ya ga spa ladangi ken show ya ka ne ka spa kan sanchari fi tadeng ta haba ka don kani ka spa kala ban pelong I fi ba fin I no wat ya ki parlok ki parjor ki jong fi ki ba I ki ba thon lese kala ban long ru I ki parlok ya ki ba filaya te kular kala ban wan ra ka jinya pat ha yeng asam kala ban wan ra ka jinya pat wat shipara moi teng ya kini jakai kini spa kala ban wan ra shibun ki jakri jakra habangi penlang ya kani ka spa ha ka khyndew tadeng tang kwa ban ong fi ka ne ga sngi la da pi yo ya ka pisa ga jong fi la da fi la yo I ka tulap ka jong fi bo nang kong I ka ba shipho shau trai ka ba shipho na ka shispa la da ka shispa fi yo ka de ga shipho ka de ga jong blai bo nang kong I ka ta fin sa em ba ka ne ga jing ai ga jong fi ka long ka ta ga jing ai ya ka ba fi penlang ya ka ta ka spa jong fi habdeng ya ka ba ka knyang ka sarang ka namla ban bam ki nong tu ki namla ban penpei ban tu tadeng ta fi bo nang kong ya ka ne ga jing ai show blai la fi la bo nang kong em ya ka ne ka ba shipho show blai na kwa ban ong fi ka ne ga sngi ga bamenta ka ne em ka de ga jing ai ya ka ba ka khnyang ka sarang kamla ban bam bagi nong tu kimla ban penpei ban tu ka ne ka de ga jing panlang em ka ba ha ba fi ai ka long ga jing ba ma ka yeng ga jong blai ya ka ba da ka ne lala ban ya lap ya ka ktien ga jong blai ban ya lap ya ka gospel ban pen priang ya ka gospel ga jong try ban job ya ki ben sim sha ka hima ga jong blai tadeng tau jisu wat pelang ya ka spa halade namar ki don ki khnyang ki sarang ban bam ba ki don ki nong tu ban pei ban tu lada pi le sa kum ta lada pi I sa kum ta mar ka bible ka ong ba udan unong bamdu ka bible ka ong balada pi bu ya ga ne ga spa haladi lada pi mle ya ga ne ga shipho shau trai kamu udan unong bamdu tadeng ta fin da puli malaki ka nong ga ba lai ga khot bi shipho ka wan lam ya ga shipho Shaka yeng kan show knang bangan long ga jingbam ha ga yeng ga jong ha ong trai bat ong tu tenju ti ya ga ni
tunjuk pi kan ni wang utrai langan plin ke jingkang jong beneng mangan the no buk ke jingkal khu bagi thiar jong fi kin dap kin slay hado menungyam jaga syu buong mangan sneng yu nong bam do na ka benta jong fi wai to nong bam do kidi nong to kidi kita ki khnyang ki sarang ki bala ban bam ya kata ka spa ka jong fi tading ta kwa banong fi kan ke sngi ke bamenta la da fila yo nong khndiat bo no katan ning kong na ka benta ka jong blai havi pet ka ktien ka jong blai ngi indo ka basdang baukan ulawan lam ya kita ki so show blai hadien ka to ka ne sngi uklembo nang kong ya kita ki so na ka benta jong blai riu abel lawan ra ya kata ka babhatam ning kong wan ra show blai ya kata ka babhatam itu ka basngat tam wan ra ya kata ka babhatam ha khamat jong blai baru blai ulap diang ya kita ki jing ai ke jong abel namar wan ra ning kong show blai da ka babhatam da ka basngat tam blai uklem diang ya ke jing ai ke jong ukan ka daw kolong ulawan ra da kita ki so ki bakam hadit la long kam hadien kamut ki ki bapot da kita ki so ki bam hau la bam shwela di ula kedang shwela di da kita ki so ki bau khet neng kong henry da ka bantau blai ong ngan se pe ngan ai jingnya da kini ki so ki bakam hadien da fi bu hadien yo blai da fi bu hadien ye kita ki jing ai da ka bantau blai ngek pa ban ong e fi fin salong kemukan fin salong kemukan baru blai snobha ladang ibu hadien ya Henry blai usngob hala dang ibu ningkong ya tanin da fio ka tulop bu shwan ningkong ya kata ka beshi pau show blai wat nom perkat shwa ka bye lada pi perkat ki bye kidon ki khnyang kidon ki sarang ki ban sabam pinom dap lada perkat shwa ki bye ki jongfi kidon ki nongto bakin penpai bakin to bat finom dap tat shwaban kut benai fiaban shimram na ki brio fiaban shimram ban pan keliang namar pimdap namar ba kidon kita kinong to ki bapunpay par kidon de ki khnyang sarang ki babam ya kata ka spa ajong fi tading ta ka ni ka sngi wat pelang ya ka spa ka ni ka khyndew ha bagadon ka khnyang bat ka sarang para badon kita kinong to para ba kidon shisha kita ki bantu bat bapunpay ya kata ka spa ajong fi babal ko hang ni ndrai fin show ki spa lb habeneng ha ka ba kambam ka khnyang lemni ka sarang bat syaga baki nong to kimpen pay lemni kim to na ba ha ka ba long ka spa jong fi hang taru kan long ka donut jong fi ka donut jong fi ka don try ne ka don ha ka spa ne tading ta la da ka donut ka jong fi ka don ha try ka bot fim benut ya ka spa ka jong fi na ka bentau try tading ta la da fi it you try ka bot ka spa kam long ma khamat jong fi fim benut ru fim ya khen jing khen ru ba du blai fi ada ka donut ka ba kemen fi ada ka donut ka ba kluit show try tading ta haba fi ai show try haba fi ai show try fi pelang ya kata ka spa haba neng ba haba kata ka spa jong fi ka long hang ta ka donut jong fi ru ka long tading ta ka de ka ski ka donut jong fi ka de ka spa ne ka de ha blai ne la ka de ka spa kandu no ki khnyang sarang kin sabab kinong to ki sepen pay ba kin to rel ra ka donut ka jong fi ka dai haki beneng ngai pa ta ka spa jong fi kanom do shu lano ro ki khon jong fi ki man sawan kinang khambet khambiang da ki khon pateng jong fi li ki ba khamandien ani kin da long shisha ki ba spa kin da long ki ba long influential ka ban ong fi ka ni ka sngi ki ba menta ngam yalap shpanga spa henry ka babel ka kren ya kata bau blai umman yangi bangin long ki badok namar utrai angan pendap no ke jingker do jeng fi kat kum ke jingkan respa ke jung hau kris sa buram baru blai ukwa ban kerku ye kita ki breu ke jeng ula kerku yo adam ula kerku yo abraham ula kerku u solomon ula de way na kita ki baru spa tam ha kita ki por bada sha ukwa ban kerku ye fi ha ke ne gesngi tading ta mlada fi kwa shi shaban long ki bala kerku bu she ke spa shadien bu yu ble khamat tading ta na ka banta ka kam ke jo ble wat ju benut wat ju khen jing khen ha ka bai de wat ble ai be the be ke spa ke jong fi fin su i ba ka ta ke jing the ke jong fi kanom long ka bala nai pi ai shu ble pi long tik ko ba pi ai bo ble un yo ban penlang ya ka ta ka spa jong fi ha beneng bat habo blai yo ban pelang kanom do ka khanyang kanom la ban ken jo ka beneng ka sarang kanom la ban ken jo ka beneng umdan jing sarang umdan khanyang ha beneng umdan ro am ha beneng umdan kinong to ka ba nong ifi
Tadeng ta try un kerkui fi kan ski menta bangyo ban ya dwai no hagan ga por ka menta try ne ga por nga ai ngo e me go try nga yo ban ya kren ban ki khon gi jo me lang ba ga tien ga jo me try ngi tip habneng ma kam don khnyang ngi tip habneng kam don sarang ngi tip habneng don nong tu ba haba kini ki khon ki jo me ki ai ya ga ne ka spa ga jo ki shaka kam ga jo me try ngi tip ba ga spa jo ki kan ne Ngitip ka spa jong ki go try kan longa ba karoi kan longa ba manbha ngitip ko kon ra tra bagi ai shame try ngatip me pelang me ai pa ki lai po nrio po ba chi spa sha me play ka jingkhang jo ka beneng marhabala ai sha ka beneng na beneng me the pat ya ka ta jingkar khu tra hado bagi thiar jong ni ki khon gi jame kin dap kin shlai hado banum ngiam jaga shu balada tra shisha ki khon jame kim aisha me men yo daga epat ban aisha ki ka spa ga de ta blai ya ka me kwa bagini ki khon jame kin aisha shame khnang ba ha ga kti ga jome men yo ban pen roi ya ka ba men play pat ya ka ta jingkhang juga beneng ba men the ga ta ki jingkar khu halor ki khon gi jome trai Bagi jingkar khu jome ki long bet ki bayane ki jingkar khu jome ki long ko kon rat try ki jingkar khu bamdan ka no ka khnyang gala ban bam ka no ka jing sarang kan mala ban pen sarang kan amdan ka no nong to ka bala ban to ya ka ta spa ya ka methe na ka khet na ka beneng ga jome try banga tip ya ka ne ka wai ma ong an sneng yu nong bam to na ka ban ta jong phi but try ha bagni khon jome ki bu nang kong bi ame te try ni tip ya ka ne ka wai ko ba kan luan ra ita ka ba tam kentaj try memman bagi luan ra ita ka ba tam kentaj ne ita ka ba kendiat ne kata ka ba bu shadien ko kan rat rei try shisha kombo abel luan ra ita ka ba sngai ita ka ba ningkong try kini ki khon jame ra ki yo ki tulap kin ai ningkong shame ablai ambakin ai hadien bagi ladap ken jing ken anda ha bala tam stang kendiat kan soi kin ai shame kata ka long ki insult ya me try ka long ka jing ken ben ya me ko try ne ga dwai ga diga sngi bagi jing mut per khat jung ni ki khon jame ko try kin nâng công bị em ko try bằng ngay ko kon try ha baki eat em kim eat ya spa ha baki eat em to try o ki bu ya spa shadin par ha baki le kom ta ngi ni i be ya jing kharoi ya jing man bha o jisu be try lam ga jing a jing ni khon try o ka yeng ga jame ka long ga jing bam ya yeng ga jame par ka yeng ga jame ko try ka dang ka jing bam ya bangi la ban ai ka tien ga jame try ya bangi la ban sam ya gospel ga jame ka long ga jing bam ablai ka babel ka ong kom nong in ya lap la dam dan kita ki nong pha Shisha go try ki nong ai ki digi nong pa but pipi digi nong pa yangi ki shakri ki jong blay ban ya lap ya ktien banga dwai ngi ker ko ifi ga nagasngi balam baga jing ai ga jong fi utra shisha unda sneng nong bamdo bagi so jong fi ki nom hap haga ayam ka bampat biang utra un le ki haga ayam ka biang na kamanta jong fi ba fin yo ki ro haga ayam ka biang baka nom dan ka no ka jing do ka nom dan ka no ka jing sha shim na ka jing penduna haba fi le ya ga ni na ka banta utra try nga ai bagi khon jame kin eat eme ko try daga download daga men sim daga jingmut bat daga bor baro kin eat eme ya ga spa and again eat eme try ka spa ga dei tang ga jingkar khu ga ba wan na me unong kar khu ai bagi nom eat ga spa na mar ga jing eat ga spa ka pen long shisha ke uta uthiet jong ga jing sneu baro try nga dwai nga kar khu ni ki khon ge jame Adok mendaga sengi ko try. Habaki le ka ni ka jing hiran ka kanria na ka jing im ka jongki ka jing duk ka jing kerdo ka kanria na ka jing im ka jongfi. Kita ka jing shashim kita ka jing penduna baro la shim no aga ni ka sengi bala pen kanria no da utrai ka ni ka sengi. Utrai unda kerkhu fi utrai unda pen sle fi utrai unda le ki kamba aga jing im ka jongfi. Shisha da ka bakar khu wangan kerkhu fi pada ka pendroi ngan pendroi fi wang utrai. Hallelujah. Tu lech ka perthe ban ya lap ka gospel shigi ben rio baro Pilak ban Yelek ban yalap lang bagi jing ai ke jong fi shaga kam ke jong blay utrain ker khu fi hallelujah hallelujah hagar teng ke jong jisu ke duai nge de ker khu fin yo shay ka bor fin yo shay ta ka jing pen sle ban le ya ka ni wanum ya kan jing kan badu blay re ai da ka jing men ai da ka men sim ka bakalu ai da ka jing nget but ai da ka jing pen ko bu tra shisha pendan boram ya fi nomor kita ki pendan boram yo try ki pendan boram ya ktien try ongan pendan boram ken ya fi try men pendan boram ni ki khon ke jame ba menta ko try ni i ka kamba ga jame ha bagini khon ki asgau ni ka ktien ke jame amba ki ongan sale pat hadien re menta kin le go try banga de dwai ngi ker khu ha ga teng ke jame jisu amen but amen try ker khu fi try per sle fi Wan bo teng menong sale apat re le no menta kat bo men sim jong blai udang pen ki apa ka download ke jong fi le e ka tau try ker khu fi ko blai shibon amen